Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki Nongtrei jong ka Bharat Sanchar Nigam Limited ne kepada tip lingkot kum ka Bsnl ha kelengkeri India ki bahapok Shatri jong ka All Union and Association of Bsnl ha ka khat pratrik rumpang arajar khat kendai kila pelong de ki jinga ki da ka Sangeh Treikam ka bahadu lai Sngi Lynter kum ka dak ban Bsnl ya ka Sarkar Pedeng ha ka bai de bat ki pratli ki mat jingdawa ya ka Sarkar Pedeng hadu benta kam patla ban Treikam ki ha kani ki jinga ki Nongtrei jong ka Bsnl ha pok ka jela Meghalaya ru ki lai shim bentalang da ka Sangeh Treikam bat la sakhiru bawat ya ka office Treikam ka badan hanong ba Shillong ka khang kherdep ha kani ji ki kawai ni kimat ba ki Nongtrei jong ka Bsnl kila dawa na Sarkar Pedeng kalong ban genti we kurkom Treikam jong ka Bsnl sya ka 4 generation lani ya ka belatip lingkot kum ka 4G ya kani ji ki la sedang nadu mentang sngi ka khat pratrik rumpang hadu ka arpho trik rumpang arjar khat khandai सेक्रेटरी होशियार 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 भारत सरकार होशियार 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 भारत सरकार होशियार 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 भारत सरकार का दोहरा नीति नहीं चलेगा नहीं चलेगा नहीं चलेगा बीएसएनएल में भारत सरकार का दोहरा नीति नहीं चलेगा नहीं चलेगा नहीं चलेगा बीएसएनएल को 4G स्पेक्ट्रम देना होगा बीएसएनएल में 4G स्पेक्ट्रम देना होगा बीएसएनएल में डिवीजन लागू करो अभी करो जल्दी बीएसएनएल पेंशन डिवीजन लागू करो अभी करो जल्दी करो कोने से आई आवाज इनकलाब जिंदाबाद कोने से आई आवाज इनकलाब जिंदाबाद एयूएबी जिंदाबाद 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 एयूएबी करे पुकार इनकलाब जिंदाबाद एयूएबी करे पुकार इनकलाब जिंदाबाद इनकलाब जिंदाबाद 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 सैनिक करे पुकार इनकलाब जिंदाबाद सरकार होशियार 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 सरकार होशियार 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 डीओटी सेक्रेटरी होशियार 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 सेक्रेटरी हाय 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 डीओटी सेक्रेटरी हाय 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 Magani strike badan bentara Sngi kamdai bakal long tang ni apo Meghalaya ndrai haka North East Rockaway kumjuru hakari India bar Rockaway like no ya ke Jammu and Kashmir ba ngila apelai nang ni strike ki leader jong yang tiap Delhi kila rai ban pelai no ke Jammu ban Kashmir nang ni strike nak daw jong ketu ka jing ayu jong tu ka terrorist act jong ki brio ke baja po bulwana ka jing yap jong u tika Bsnl Employees Union ru kumju ka AUAB kaเป็นเป้าก็จึงสงเล่มเชกิบาเยมาเซมนักบรรดาจงกิตัวกิบาขลาดเนาะก็ตัวก็จึงไทยบ่มที่กตัวก็จักกะหังตัวก็ไล่ไรไล่นังตาบรอกไว้กรีอินเดียก็แลงซาวดองบารอพวกก็จึงยลำจงก็ AUAB ก็ตาก็ Association of Unions and Associations in all Unions and Associations in Bsnl พวกก็จึงยลำจงก็ตาก็ลามางเดินหากสไตรก์ก็บาไลSngiกันนี่ก็สไตรก์ก็บาไลSngiก็ได้ก็บางาทรายพินกันเมาหีบรอกค่อยบาหากไล่ตริกจงDecember ka Bsnl kani ka ju ka AUAB kala rai ban shim ya ka indefinite strike ka ba klem shim bo pot ka ban sedang na do ka lai tarik jong December nrei ha ka to ka jing bo ya ka to ka strike ka donru ka jing yalap election jong ka sarkar BJP na ka benta ka to ka by election jong ka hapo Rajasthan ha ka pon ba ka dan ka to ka jing yalap election hang te hapo Rajasthan ka menteri ka badai ka way na ki cabinet minister jong ka sarkar BJP ka Sriti Irani katu kalai penyelap election hang the ki nong yalam jong ka Bsnl Employees Union kumju jong ka AUAB hapo kalama jong ka AUAB kilai banyakan do ya ka hang to ha katu ka platform ka bakila pen create bakan ai ya ka jingkren jong ka jingelap election jong ka bat ki ong ya ka balada ka kam lia kalat ni kam lum long kata ka middle person mo ka banyak keren bat ka sarkar kinum ailat ya ka bakanyalap election kam ban se ban phone sha u minister jong ka communication u Manut Sinha bat ula ong ba ula ai kata ka assurance ban keren ya ka secretary DOT ka secretary jong ka Department of Telecommunications ka ban keren shaka ban khat ya keren bat kini ki he jong ka ni ki nong ya lam jong ka AUAB halor jong kata ka nongrim ki he jong ni ki leader jong hang the po Delhi kila appeal singi ba kin postpone ya ka strike na ka benta new Sngi ban ailat
ya ki bakin yo ban ya keren bat minister bat kumjuru bat ka secretary jong ka DOT henrei kita bro ki long tang ha ka jing kular jong ki ka tin kim la ban ai ha ka jing tho ngila ap benta la ar banai kin thi ngila ap ya kata ka jing kren jong ki ka jing kular jong ki henrei kam sim la poisa ru kum tangim ban si bengin sim da kan dia ka sin jam ka bakam ting e bengin le chakani ka strike ka balai sni ka ban sedang na do menta ka sngi bar ka ban kut adu la shi sni akajing shisha ngim kwa bangin shimi kan dikasin jam ka ba e kumni namar ngi perkhat na ka benta ka jing sham jing e jong ki briu pai ba kham tam ki pai ba ki ba dan bat ka Bsnl ki bajai kurshan na ka Porsche ka por ya ka Bsnl haki aka baro kham tam haki mobile network sa ki landlines bat ki aka baro nringim man si namar ba ladangim yo ya ka 4G spectrum kumba ka sarkar kala ai lat sa ki weipat ki private operator kumba ka kurshan ya ki corporates kumta kumno balai ka sarkar kamla man krisyan yangi ki badai shisha ki khonjong ka Bsnl ka day ka part and parcel of the central government balai kan le maina yangi balai kan le kan ill treat yangi step mentally treatment yangi ki Bsnl ki badai shisha ki khonjong ka sarkar ti na ka taga daw sa pelong ni ka strike kan ni ka sngi bangin yo ki jingdawa ti hadu menta ka strike kan dan bai bro lai sngi bat bangim la man tip le sila da ka sarkar kan khot ya kren balada kan ai da ka jing tho ka basai ha ka tien nginum la shu ban yu ban nget namar balai kala shu koringi la arsin ti na ka taga daw la da ka ai da ka jing tho ka basai ti ha ka kot sada lingba ka jing san bat ki he jo ki nong ya lam jongi nang tin po Delhi ti ha ka ta por le si nginsa wenya ka strike kat bakim dan kum kita ki aka brokoi ka strike kan ya be bakan ni ka strike kam dei tang hang ni po Meghalaya nrei ka dei ha ka ri India baro ka wei kum mangal ong